Ujor Kapatisi TV. Together we achieve, together we can fly, reaching for the sky. ICFA University, Meghalaya. New Trip Youth Council, haka arp khandai trip nai tung aja pan riau, kalkarpat yulat kejala. UCH Vijay Shankar, po Tuklar lem nakabayekran baka Ministry of Defence, baka Ministry of Home Affairs, lada donkam ban prano mardo yung tap silyang, halum survey, blas na Beaiñ di kibriu kibashipoywir, siya kaning kejala. Namar baka lum survey, blakam try daka Defence Estate Office, kadi kithamay jing snar kahidrox Beaiñ, hanong ba silong. Haka jingikran bikilap thai khubor upas dan ke HYC ba roy ku person ram uloong ba om tang gisnar kahidrox kibari tengan halum survey handai kani ka caka kalakalalong ka khatamsa jingkiriu sniu bat kimendel kibuan rung Beaiñ na kiwei pat kiri syapo kari India. Alik kem drak semua lum survey man ka sngi finyo ikinong dia drak semua lum survey. Bat kibriu ki basyong hang tu ngitip baro ngitip kide kibriu ki basyong Beaiñ ki baklemyo jing bet nang nuru la kalong na ka Defence Estate ne na kanu ka boru kumba kalong menta ka Defence Estate Office ka kam try tu ka saka reha bangi ngi menta la jan arsnam ngila tho ngila yakren ngila pentip ya ka Defence Estate ngila bu ka jing dawa badi ban weng ki kibriu na tu ka saka reha du menta om syem la le kata te na kalyang ka jong ngi wan mani kendu yo governor ban kerpat yo governor bun simkiai kene bentah ka ba unia keren bat ka Ministry of Defence bal ada don kam bat ka Ministry of Home Affairs su ban penting kena bakini ki beri ki basyong Beaiñ hang te bu lom survey dei ban weng no koloi yakina ka tu ka jaka ban penkhot ya ka tu ka jaka khamtam ban ba kum makalong menta kala along ka jaka pedeng ka ba udrak su yo da ka besok ka ba ki beri ki badi drugs kiri tengan hang tu ka ba ki beri ki bale iki kam sneu kiri tengan hang tu ki ba ki beri ki bangimtep laki dei nam dei kinong India kiri tengan hang tu. Tidak kalian juga saya ngila bu ya kajing nawa ngila kerpat bu ya governor bu dei ban sim kia ya kan ni ban yakran baka Ministry of Defence ba kumjuru baka Ministry of Health Home Affairs ban ong badai ban le ban wengi tigi brio na pulum sorbi ban nakatiga saka bernihat ne bernihat wat karukom thoru kalaya pher ka bernihat ba tho du wai ka don ha Meghalaya hendai ka bernihat ba tho du yupat ka don ha Assam kawe ka nong ba hendai la phya aliang du pu du sam chungki jela house name ar pusau ka kai phot ka perthei ka lapni ka kerteng ka bernihat ha kamat hendai ka khubo ka jingsha bun sin laklet but shimla la ban pin pau nama ime de la slem de la don hi jaga sanpho kumbangi kinong shong ite bi ba ka berni ka hap lang bat ka border Assam hindi ban ong ba kal air ka one way tang na Assam ye tang na Meghalaya kalong hap leng demo ba ka hap lang ka Meghalaya bat ka Assam border ki karkhana badon hagani ka nong baru ki long ki bala benta hapdeng arjela ka jingyar ka long kumba 100 square kilometer na pedeng kani 8.2 square kilometer ta hap hapo Beaiñ district ha Meghalaya kat ba lai point khat lai square kilometer ka basa ka hap hapo ka Kamrup metropolitan district ha Assam ban pin bet ye kamat jong ka jinglong jingman jong ka leer ka Meghalaya State Pollution Control Board kadang pet ngon man la ka por ka CEA QMS continuous ambient air quality monitoring station bat ka manual monitoring station ki pet patho ya ka jinglong jingman jokal air klem sange kadero kabajan bahabat ka border Assam tanglai 100 kilometer ni don bat ka border Assam kajing ya per jongkal air kala don sibun kala duna sibun kala kham khoj kala kham pangat nang takini kiding kisi tru dangi pet menta bat ki por ki ba mensua kala ya per sibun kila terngam ba ka pollution ta kadon ba sisin ba kila don ki factory mo ya tangim laban len re ban ong hadu ba kandakta hadu kata-kata ko makimi kini dia long ngi tengim lar ban ya menjur hakador ba jong ka ying dor ba thau an Menteri rangba ka chila ong bogla tho Menteri rangba ka Assam ban thau ye ka joint committee यहाँ का जो रियल फैक्ट है जो मतलब मेन पोल्यूशन था जो फैक्ट्री था पहला मतलब रहने का मुश्किल हो गया था यहाँ पे गवर्नमेंट ने भी बीच में बहुत सारा फैक्ट्री शट डाउन कर दिया लेकिन पहला से बहुत अभी थोड़ा रिलीफ है और शांति है रहने के लिए kal air ka bayat kam sange haupo usam hendrei ban ong ba
bernihat Mikhalia kadai ka nong ba ka ba jabo tam ka penyalam bakla ye gibreo